Kubli pi bara sa sen ha kane ka video ka junga ka ba manta ka sngi ta ha kane ka video yo lese ki dan napdang jumpi ki badang shu sedang ban pli ya ki YouTube channel te phimnang ban pendan kam kumno ban bat ya ka mobile kumno ban bat ya ka camera kumno ban ring video ha kano ka direction ban sim ha kano ka direction ban shoot cinematic ki vijaj video ma dengan sapni pi ha kane ka video sape jadu buku jong kane ka video ka jonga khanang mapin yo jung mentoi ha ki bidei lamba da ki ki video ki jonga telada bidang spoi tmai ha kane ka YouTube channel ka jonga ka bakartang nadong shadong akar padi pe soba salai share ba subscribe ya kane ka channel ka jonga tengin ya sedang no ya kane ka video hambun hi mo ki dadai ba fi shoot da ki mobile camera lane dadai ba fi shoot da ki DSLR ka don ka kanja screen te dadai ba fi use ki camera te ka khambyang te dadai pat ba fi use da ki mobile phone te hadin jong ka mobile ka jong phi ka don ka wei ka camera ka ba hadin jong ka mobile ka jong phi nang tapat ka don sa ka wei ka camera ka badon shakmat ka to ka bagi selfie ha ki bidai ba ki mobile phone jong ki camera jong ka mobile phone ta hak bidai bat ki khambun hi ki breu dadai ba phim don ka mobile iPhone lane ka mobile Samsung ki ba ramdor ki to ki jai mobile ki bala he kani ka quality jong ka selfie mo khambun hi ki breu ki ba shoot video da ka ba ki pandan kam da ka selfie video ta hak bidai ba kane ka jing shoot ya ki video mo ki shoot be da kane ka selfie video ka badon kumne da ka kamera ka badan ha khmat jong ka mobile handray barabar hi ki breu da ki pendan kam da kane ka kamera ka badan ha khmat jong ka to ka mobile ka quality jong ka to ka selfie kamera ka badan ha khmat jong ka mobile ka jong pi ki kham penduna khandiat ha ki bide bat ka video quality handray lada pi use da ka mobile kamera ka badan hadin jong ka mobile ka jong pi kam kham clear khandiat ha ki bide bat ka jing shoot jong pi bat kamera ka badan shadin jong ka mobile ka jong phi khambun hi ki breu ki bat ya kane ka mobile phone ka jong ki hapar ba ki shoot mobile shoot da ka mobile mo te ki shaj bat kumne ka rokom bat ha ki bidei da ki shoot bat da ka mobile phone ta henrei da dei ba phi bat ya ka mobile phone ka ba kumne mo ka shaj ka kti ka jong phi kine ki artli kti ki jong phi am ka long kyu ha ki bidei ba ka jing bat ka jong phi ha ki bidei ba ka phone ka jong phi henrei lada phi bat ya ka mobile phone ka jong phi ha ka dur kumne ka dei ka ba la scam ba kane ka kti jong phi kane kti red jong phi mo da pi handle ya kane ka mobile phone ka jong phi hang ne ba nanta sabat scam ha ki bide ba ka jing bat ya ka kti ka jong phi kumne am kam nom khi su ha ki bide nama kada phidang slam ka taru kadang yai ne kam nom khi ra ha du ka ta ha ki bide ba ka to ka camera ka jing khi jong ka to ka mobile phone ka jong phi ta dei ba phi thaj pat ya kan ne ka jing bat da ka wei phila ban bat kumne ro ha ki bide ba ka phone ka jong phi mo khanang ba kam nom khi ha ki bide ha ka por ba phi shoot video kumne ta dei ba phi la ban bat kumne da dei ba ka kti jong phi kam thaj kamot ka biang hi da phi shoot tang shiliang kti ro ta dei ba ka kti jong phi da dei ba ki video ki jong phi ki shoot da ki 10 minute sajrong namar ba ka tang ka wei ka kti pila thaj te phila ban bat artli ki kti kine ki kti ki jong phi phim de ra ban cover ha ki bide ba kane ka kamera ka jong phi mo phim de ra ban ka kumne da ka kti jong phi la ne ban penmi khandiat ka de ke shempri akti jong phi andre phi half bed ban penlat ya kane ka space jong ka kamera khanang ba ka to ka kti jong phi kam nommi ha ki bide bat ka po hapo ka video ka jong phi te da dei ba phi shoot ya ka mobile phone ka jong phi mo da dei ha ka phi shoot ha ka por ya ka jong phi ka por ya jong phi kumne phim dei ban da pen khi palat ya kane ka kti ka jong phi de ban pen long loose khandiat kane ke shoulder ke jong phi kane ka terpeng ka jong phi mo pi ha ban pen jam ki khandiat khanang ba ka to ka kti ka jong phi kam nom control ha ki bide ba ka to ka mat ka jing khi jong ka mat ka jong phi ba ka jing khi jong ka kti ka jong phi da dei ha ka por ba phi ya ha ka por ka shoot ha ka por ba phi ya mo te kini ki kjat ki ba phi ha ban kam am phi ha ban kam suki phim de ra ban du ban pende ya kini ki kjat ki jong phi ha khandeu mo te phi ha ban kam da kane ka ki heels ki ba ki ong da phi kam kumne am kalong kham smooth khandiat kane ka jingkhi jong ka mat ka jong phi da dei ba phi ya kumne ka dur ha ka jingyat ka jong phi kumne am ka kham penduna kane ka jingkhi ya kane ka phone ka jong phi te da dei pat ba phi
ya kumne am kalong khi up down hab de bat ka camera phone ka jong phi ta dei pat da piu ki ja je phi kumne slow am kamot kamnum khi hadu kata karukom shoot video ka jong phi da dei pat ba phi kwa ban shoot eki kanja to ki long balong slow motion nei eki video ki jong phi am kam dei re ba ka video ka jong phi pi shu penne ya ka to ka camera ba phin focus shubo ha ka te ka ding hang te mo ta phim dei ban shubo bai kumne shi jaka ka ne ka camera ka jong phi henry pi dei ban pen khi left right e kam to na ka diang shakamon nang ta up down e kam to phi haban shoot nang ta ban long circle e ka jing shoot ka jong phi kum to mo ha ke bide ba ka jing shoot 7 minute video ka jong phi telada ka YouTube channel ka jong phi ki be ju pen mi ya ki vlog video e kum to am ta phi la ban shoot da ka mobile phone ka jong phi kum ne ka camera ka badan ha po ka shadin ka mobile ka jong phi ha ki bide bat phila ban yaj la ne ban pen i ya ki to ki jaka ki badan shadin ka jong phi mo nainom page ha ki bide ba ki ne ki khmat ki jong phi shatei la ne sha khmat la ne sha jrong sha down e phim dei ban page kum to phi dei pat ban page ya ki ne ki bol khmat ki jong phi ha ka ne ki lens jong ka ne ka mobile ka badan ya ka to ka camera ha po ka mobile ka jong phi phim dei ban page sha ki ti ka jong phi phim dei ban page sane shatai am phidei be ban page be sak ha ka to ki ka camera jong ka to ka mobile ka jong phi ka badan ar la ne lightly ki to ki camera ki badan shadin jong ka mobile jong phi am phi ha ban page ya ka to ka eye contact ka jong phi ha po jong ka to ka camera phone ka jong phi te shubo man ta da dei ba phi kwa ban pen i pat ya ki to ki brew ki badan sha khmat ki jong phi am te phi da dei ba phi sngo thaj ban le kom ne te phi la ban pendan kampat ya ka to ka mobile phone ka jong phi ban pen kala la ne ban change ha ka wai pat ka style na ta ban change ya ka to ka screen jong ka mobile ka jong phi la ne kumne la ne phila aro ban le kumne ha ki bide ba ka jing shoot ya ki to ki brew ki badan ha khmat ki jong phi te da dei pat ba phi kwa ban pen phai ya ka to ka camera ka jong phi sha ka to ka dor khmat ka jong phi te phila ban show twist ya ka ne ka mobile phone ka jong phi kumne kala dei ba phi kwa ban pen i sha khmat shadin te phila ban ai kam to da dei ba phi ai ban chen kam to ta ka sin ka ban kong phila ban dang long pat nang hadu kata henry suki da phile kom ne am ka long kam professional e phi khandiat ha ke de ba ka jing change jong phi ya ka direction jong ka to ka mobile phone ka jong phi da phi shoot da ki mobile phone dei pat ba phi kwa ban yo sakino ki kanja balong cinematic video am te phi ha ban shoot slowly kom to ha ke de ba ka jing shoot ha kano ka angle ka ba phi so tanat ban shoot mo te phila ban shoot ha ke de ba ka te ka ding ka badan hang te dei ba phi yaj kom to oro ka byang he tang balong kane ka jingkhi jong kane ka mobile ka jong phi am phi haban pen control ha ki de ba ka jingkhi jong ka to ka mobile phone ka jong phi te de pat ba phi kwa ban pen shoot slow kum to e am te phila ban shoot slow kum to te de ba phi kwa pat ban ai hai sha jrong phi haban ai jrong kum to de pat ba phi ai shupo phi haban ai shupo kum to te nanta left right nanta sha kam diang sha kamon ka jong phi haban shoot ha ki de ba ka jing shoot cinematic video ka jong phi te den ta ka daw bang yalam ye phi hang ne ka jakar mu khanang ba pen la bani e ka to kan ne ka jing shoot ye ki ne ki lum e kum to te na ta pat ya ka jing pen e ki jong phi tar ha ki de ba ki jaka ya le kai ki jaka le kai ki jong phi